Ka kur Jana Nongbet ryngkat ki nongshong shnong ka shnong Dira ka dawa na ka KHADC ban pynhiar khet noh ïa u Lyngdoh Sohiong, u Bah Bashemphang Thabah, bad ban weng noh ruh ïa u Sordar ka Dira, u Bah Boniface Jarain, hapoh ki 15 sngi. Haba kren bad ki nongthoh khubor ha phyllaw ka KHADC, u Bah Distar Jana Nongbet, uwei na ki samla ba dei na ka kur Jana, u la ong ka daw ba ka kur Jana ka dawa ban pynhiar khet ïa utei u Lyngdoh ka dei namar ba u la shu synshar donbor da kaba ai sanad Sordar ïa u Boniface Jarain, u bym dei na ka kur Jana. U la ïathuh ruh ba katkum ka riti dustur naduh mynshuwa, ban long Sordar ka Dira dei tang kiba dei na ka kur Jana bad kiba shongkha ïa ka kur Jana. Kumta, kum ka dak ka jingpyrshah na ka liang ka kur Jana, ha ka sngi Thohdieng ki la wan tur ha KHADC bad aiti ruh ïa ka dorkhas ha u EM bad CEM ka KHADC ban dawa ruh ba dei ban khot hajir ïa utei u Lyngdoh. Jana Nongbet Dira, ngi la ïa wan hiar shane ka KHADC ban wan ban dawa ïa la ka jong ka hok. Namar une u Lyngdoh Sohiong u la pynkheiñ ïa ka riti ka dustur jong ka shnong Dira, kaba la teh bad la suh la shor da u longshuwa manshuwa jong ngi naduh ka 20 tarik bnai ba 5, 1854, bad ïa ka dulir khyndew kaba 10 tarik bnai ba 3, 1856. Kane ka shnong Dira ka dei ka jaka raid. Bad hangne ha shnong, ha kane ka raid, ba lah ban long Sordar u dei tang na ka kur Jana Nongbet Dira bad uba shongkha ïa ka kur Jana Nongbet. Te naduh ki por kiba mynshuwa haduh kat kine ki khyllipmat kaba mynta, uba la ju long Sordar ruh tang da na ka kur Jana Nongbet bad kitu kiba shongkha ïa ka kur Jana Nongbet. Kyrpad ïa kane ka KHADC ba kan pynhiar khet noh ïa une u Lyngdoh, lane ban weng shisyndon ïa une u Lyngdoh. Namar u dei u Lyngdoh uba synshar bymhok bad uba peit ïa ka khwan myntoi shimet bad khlem da pyrkhat ïa ngi u trai shnong, trai jaka bad ba dei hok ban synshar ïa ka shnong Dira. Te ngi ai por ruh ïa ka District Council ba kan leh ei halor kane ka bynta, ban ai por ba 15 sngi. Bad lada kane ka KHADC kam leh ei hapoh kane ka 15 sngi kaba ngi la buh, ngim banse ba ngi ruh ngin hap ban wan lum paidbah biang ha kane ka jaka hadien kane ka 15 sngi.